ai kublai fi baro kiba dan akan ke por hi mani akan ke Bible study ke ba ngio ban beteng pat menta hoi kalong ru ka sin ke baningkong ke bangio ban penlong ini Bible study ha unu snam bat mai teng ai kublai snam mai biang fi sin kiba le kendu ban kumju fi ru kiba yo sngawi gani lengbag YouTube channel jong ke balang tingi betengi ka gospel Yones kelnong ke bakhat ar naduk ke dekat ke balai fu nyau teter kumtu ngile pet naduk ke balai fu fra tingin beteng gitu ki dekat life nyau teter aduk ke bakun di ke gospel Yones kelnong bakhat ar naduk ke dekat ke balai fu nyau teter aduk ke bakut ke jongka ting shua begini ya cikamat begini doi atrai blai bo kpa jungi bhabning ngengu eme ba mila ai pat ngi kalat kumni bagin beteng kini Bible study pat kham tam atrai hakani ka sngi ka basdang ningkong ke Bible study haunu snam watmai ba me mala ai yangi atrai begin jam hadin ki jingelam ki bastat ki jomi bo snam bulalen pada atrai menta ila yo banjam kini ki laisngi jong news namu batmai but trying aingu eme na mar ke jing don kat ke jomi bat ngi hoi kum pai lang jomi hi agani ka balang ne bat siki weiru ki jaka bangila try banang yo mat ya ka jing beten lanti ke jomi try bat ke jing khmi lanti de ke jing up khmi yame kan ran ba me men yelam mingi but try the kajing community ke jome pat ru nangi try bangi ngin sani ame bangi ngin pet same khnang ba try ngin mat ye kajing lam bat kajing don kat ke jome limba jong nu snam hi baro we a try sne ban kar khui ke ni ka poru habangi ne puli ka khtin ke jome ye ke e ki bo try jisu la kran ki pat ba men bau dang don hakani ka slakhandu haki sngi ki ba tang khandiat sngi shwa bon sa IT ladi ban sa nar phna yu nagabanta ki nongpop kamangi nagabanta ki breu baro hi hakani ka slakhandu ba me ubala im mi ka jing im ka ba hok ka ba khlampop mela kloy atrai ban sim ye ka jaka jungi ki nongpop khnang ban siu ye ka kuna nomar ki pop ki jangi bat ban ai hangi ye ka jing em bom jukun a tu kur khu kun ra yangi gni ka pon dok basdang dok bo wai ki jongka na bangi pan ni gni ka keteng Jesus Christ amen te haka dukhat ka ba life and review gospel Yones kelnong ka bakhat ar la tho kat ba phia don kata ka jing sai tu yanget ye kata ka jing sai ba phinyo long ki khun ka jing sai ni le pet ye kani hoi ka tayo ko bla kham chwa ba utrai jisu u kan tu ye ngai phi ba ngin pran kam hok ye kata ka jing sai ka badan hangi ka balong ka jinget ka bahau ka balong ka jing don jong u ha ka jing im jongi bat bo kwa yangi bangin penan kam ya ka na ka banta bangin la banyai ne haduk ka bakut la dangi pen ya ka city sikinong Ephesus ka nanong ka basan ka don ka jing stream hang tu iki kentien ki ba la kentu yangi ru bangi nginya kum ki khun jong jing sai haga dekat ke ba khat sau ong na ba kum ta to khino jat ma me ubayo thia but to mi na ki bayam teu Chris un pensai me kani ke ba kran sefang ke jing sai ke bo try jisu ai hangi te
kani kadai kajing yo kanti jungi now try jisu ngiyo kani kajing syai but kita khot ki bobot pen iengi bangin suspa e kapor bangin nyat kum ki bastan khnang ba nginla e ka banda e kaman ka jong play tu khot ka bakhat san khandri te kadai kani ka ju kajing syai ka bo try jisu ukran ha ka gospel yones ka bo apostle paul pen kan mau biang ingi bangin nyat da kajing syai ka jong u te kamdei tangi tu ki brio tu ko por ki padang yo ban iu ban don ha jing sai jung un re yang ngiru menta ki bala yo ya kalat ka kabu ka balong ka kabu siar ban itu iu ko mu blai jungi ko mu try jungi ta bolong jing sai jung ka perthai bo ko pau la pha khnang ban ai ki brio baro ya ka jing sai ka banau blai te nginum la ban nya ladi nginum itu e galanti lada kajing syai tra jisu kamdan hangi mo te ha ka buat jong ka benta ka sedien jong ni khot long ni ujisu ula kran ni gini ru bad ba ula kanran no ula buri yaladihi kani kadai sasien pat kapor ka ba tra jisu uhab ban buri yaladi nomor i ya ki brio ki bakwa ya ka ban penyap yu klempat dei kapor lani dan perlu gitu ki bakwa ban penong sim no yu klempat dei kapor kumta sipor ula bori ladi ban ngisam ula le tengum ta hakapor ka ba dan kam tingin beteng pat sikadkhot ka ba life hunyo ndrei haba ula le kata kita khala hakmat jongki penban kimsim langit hau tikani gede koi ni kidau bo trajisu ula kendran dia no naki namarba ula le ki kamba ki bakhrau ki dak khala bong ni nrei ki bobun kimsim langit hau bat de thu bakani kejing bomnget kadan kejing dei ba kejing thu rupa jong kinong itu lupa khamtam isaya haki por ki bakhaman chua kumba news pa sname e chua jong ni ka por isaya ula dab itu lupa ya kata kajing bomnget jong ki brio ke ba kajing bomnget jong ki how try su te ko to khot ko balai fu fra gong ba an pendap ya kata kajing ong jong isaya nong itu lupa ya ka baulo ong a try uai balanget hakajing penbena jongi but hano la penpau ya kaksang ti jong try tinisam ye kani kajing thu isaya ladangi pet kalenong ka basan fulai ka khot ka balai ni i hoit ka don ru kani ka bede but katu benta ka ba khamadin nong basan fuai ka khot bakhandai san fuar ka khot basifo tungi nyepet ka kitab isaya ka nong ka basan fulai ka khot ka balai ulalong ubala iben bad balakantat di gibriu ubriu kijing sosi badu badap de ka khuslai bad kumuba gibriu kilaburi ya ka khmat na u yau bala iben hey na u hey gibriu kijiburi ya ka khmat na u la iben ye u te ngim sim la nyau yu ti kata ka dei hoi ka tu khot baning kong ru ka dei ka ju hi ha khot baning kong kong wei balange ha ga jing pen bana jungi ban hano la pen pau ye ka sang ti try ti kani ta kalong thik kum ong ngani ka khot ka balai fu fra ka dei ka tu ka khot ka baning kong te ka khot ka balai ka pen i ye ka dau balai bi gibriu kim sim la nget hu hanani ha ka khubor jong kitu ke balai lap sifang ju ka daw golong na mar bakila ibenyu te ha ka tu ka por hiru
ka dan ke jing i ben ke jong ki brio yo try Jisu tinang tula ong pat sisuru but hanor pen pau ya ka sangti ke jong try te hatu ko khot ka ba darangi pet sisu ki dan kitu ki dekhot ki bahaki wei pat ki benta ka lanong basan phuwei ka dekhot ka bakhandai san phua dekhot basifo jong isaya hi nong basan phuwei ka dekhot ka bakhandai tukhi tukup ye ka bor kok sang tiu try to khie kumba ki sngi mendai haki pateng benriu menberim omlong mapha bala pomno ikarahap bat bala dungak yo yak jakor tikita ki de ki kentien jong ke jing penbena ya ka sang ti ke jong try ka sang ti ke jong try ka thau ya ka bor ka bo blei ula men penpau hakmat jong ki briu kani ka bong tukhi ka long ke jing duai ke jing kerpat jong unang itu lupa bat jong ki banget hi bau blei un penpau ya la ka bor hapdeng ki jat benriu ki ba kentat ya ukhonu jong mo te kata ka dei ka ba ki briu ki jong blei ki duai ki kerpat yu blei te halong ka ba san puar ka dekhot ka ba siforu in syam ya kabe long ka jing yathul pa ka ba yade ba gini ki khot ka ba lai fufra utrai ulalat lung khoi ya ka sangti ba khoi khmat ki jat ben riu baro te ki bakut ka khando baro kinyu i ya ka jing pen mu blai jongi hai jonga te kata ka dei ka jing thmu jong gani ka sangti ka bor ka jong blai hoi ka bor ka jong blai habangi perkhat sifang juga kalong ban bisar ban pensitom ya gitu ki bela persayu ndre hangni ngi ipan baga denru ka bor ka jong blai ban penim ya ki brio tu apostle Paul ukran sifang ka gospel baga long ka bor ka jong blai ban penim ya ki brio la fi pule ke siti sinong rom kala nong ka ba ningkong ka dekhot ka ba khan riu Hnrei ngam ngole ran ye ka gospel u Christ na ba ka long ka bor u blai ye ka ban pen im ye wei po wei u banget ye jiu ningkong but ye Greek ru kata ka dei ka jing batai ka ba shai bha jong apostle Paul sifang ka gospel na kata ka daw kam dan kamingi ban khuslai bangi dan bor ningim dan bor ban yelap ye ka gospel kabadan kam na hayangi kalong bangi dan sisa ka jinget ka basngur how try Jisu ban habangi kwa sisa ngi thang sisa ban kongo yo blai ban yetho sifang jungu ban sakhi ban phla yu kata hi kala byang but ublei da ka bor jung un penun kam ya kata ka jing phla jungi ban penim ye ki wei pat ki men sim tingim dan kam mun khuslai sifang ka bor ka bangi don hateng kum ki breu ni perkhat bangi de banda dan bor chuan la de ban yelap ye gospel habangi yo sngowi ki nong yelap bagi yelap som baki don bor kam dei bakatu ka bor ka mi hinaki ndre kadai ka jing lakloi jungki kajing kongo jungki yo blai ban yetho sifang try Jisu namar bakilamat ya kajing penim haladihi bakumta ha baki yetho ya ka gospel ha kibriu da kajing plot jungki kum kibriu ka bor ka jung blai pat ka pau ha ka tu ka khubor ka bami naki bat kata ka bor ka khata hadu ke mensim hadu ka donut jong kibriu bakin nget bakin pediang ya ka jing penim ublai ka balong demba utrai Jisu tegani kadai ka bangi ngila ban su komen hangni bo ublai community bangi ngin de kibriu ki bala don bor lupa ki bala lupa ladi ndrei ka gospel hi kata ka bangi phla kata ka bangi thu ka dei kata hi ka bor
nangi ka dan kam tang ka jing long ka basngurit bagi nyathu ya ka khubor ka jing penim kumbakalong klam da penkelan klam da penkelaya ka klam da keren jeli je naga benta ka jing mentoy ledi kiran gi belap kini gisngi banyo jing mentoy te ki penan kam baklano ya ka bor ka bo bleu ai ki naga benta bikin mentoy ledi nrei ubriu bakwa sia banyelap ya gospel perkhat ya ka jing mentoy ledi perkhat ya kita ki bawa wanra ya ka spa ya ka buram jongani ka perthai nrei perkhat kumno bon la banyathu da ka basyai bat da ka bayithu hok ya ka gospel te ka basa nang tau di mensim jong bleipan ubakta ya ki briu ki sngo ya gospel ba kinyo ban priang ya jing penem te nang tu pan ni polis isu ha tu ga dekat ke bas life of khandai namar kata kimla banget na bau isiau ong pat ulapan matla iki khmat jumki bat ulapan luani ki dono jumki bakin umi I dalaki khmat lemni sngo sempang dalaga dono bakin yo kala ka bamut bat ba hebat ngan yo pen khia iki to kani kalong kum ka jing parsi ya kata ka jing le hi jong ki brio bakim tre ban priang ban nget ik e bo bleu kren bagi sekri ki jong kapan kelut hi ki kapan long kumba ki mat ye kata ka jing bisar ka jong blei bakinum la ban sung thu ye ka jing sisa mo ta ka dau ka dan kam ka jing nget habangi ni kwa banyo ye ka jing kerhu jong blei klam ka jing nget klam ka jing kloi ban pediang ye ka tinu blei da ka donot ka basisa inum yo ye ka jing kerhu tutung nye pet ketuka len ha ni kom ka nuksa hang tung nye pet ka mu na pulim chwa ha ka nong ka basan ka khot sau sau hang tu ka dei ka la pen in tu ye ka wei ni ki dau blei ba ki briu kim tre ban pediang ban nget hok trai jisu tung nye pet ka tu khot kumno phila ban nge phi ki be khmi buram parlok hi bat phemi wat ye kata ka buram ka bono blei ubatang ma uhi kawi na ki daw bagi briu kim tre ban nge ho try jisu kadai baki wat buram na ki parbriu bat ke gospel yones kun no basan ka khot ka basau sau pinchem kata nan puli biang kumno phila ban nge phi ke be khmi buram parlok hi bat phemiawat ye kata ka buram ka banau blai ubatang ma uhi tapi ba ubriu wat ye ka buram nau blai dan kam ye ka buram jong ubriu rei kajing ngi ubriu kajing long do jungi kalong da khongpong ye kata babun sien kano ka bangi le ni kajing ngi perkhat suai ka buram jong ki briu tengim pernah jimut ya ka ike ka bakham khrau ka bakham kodor ya kata bat kata kalong ba ka buram ka jongi kanwan na ublei tela da ublei ibet ban ai yangi ka buram mdan ka bakham kodor ban ya kata dan rela dangi lawat suai ka buram na ki parbriu ka bama kalong bangi du no ya ka buram ka ublei ku aman ai ngi bat nginlong ki briu ki ba snusi ki babi hadin habut dangila sungthu ba pleng nile iki banyo ka buram ni gibriu haga jaka ba in wat ban le iki ban long ka jingpunun buram yu blai bat bau blai hi unsa ai ka buram ka jong hangi hadin to nata ka dukhan ka ba saupho ulapan matla iki khmat jongki bat ulapan luanya ka dono jongki bakinomi I dalaki khmat lemni sungu sempang dalaga donut bat kinyo kala bat bakinyo kala ka bamut bat banyo penkhia iki te kam kanin perkhat sungu bo bleu la khnang upan matla khnang iki mo bakinom nget rek kam dei ba kadai kaman jong blei ban kumta nrei kedau boro kalong
ba kila khen palat ya ke buram brio kila kwa palat ya kata ke ba pensmutanat iki ka do jungki ba ublai ru iki hangta halo bakin damat la ki khmat jungki bakan jam sim ka dono jungki ru ka luin kemut kamla ban sempang ban hateng ni sem ya kata bagi brio ki ong ngamla ban nget ngamla ban sungthu kadau ko wini ki dau ba jong kata kadai namar ba kadang trei ka buram brio haki but kimpat wat sisa you blay wim te habo brio usung sarong brio pensiong nongrim mila ka jong ka jingim haki rongphong jong ne ka perthai hakata ka spa ka buram but ka bor ka ba uyo ka ni ka slakhndo ka sitom yu bon pediang ya kai ka bo bleu ai lembo trajisu bat kalong ka jing kai ka bakhrau yang ai phi kalong ka jing penkan mau bangi ni dei tangki brio bat ba ngimdan haldi ya kata kaba ong kaba janai lada i kumangi dan kat no ka jing start la ni ka burom la ni ka bor ni ka spa kamlong ai ruem ni dei tangki brio bat kumbo ong job lengkhuj ngawan sekani ka perthai bat lengkhuj ngan let ngamdan bangan ra ndre kum ki bangin ka bangila ban ra nang ni ka bangiyo hakani ka slakan do ka bakodor ka bangila ban ra sebeneng ka dei ka jingim bom jukut ka bala ayengi da ka jinget ka bangila pediang yu trajisu bat ru hoj ngila ru ban ra ya kata ka spa bagan jaman sim da ka jing sakhi jungi yu trajisu bagi mensim ki bakodor ki ba poi sebeneng namar ba ngi la yathu sifang trajisu ki kata ka dei ka spa mensim ka bangi ngiyo kum ka jing kan show happening la kalong lemba ka jing duai jungi ne lemba ka jing sakhi jungi da ka ktien ne lemba ki kam ki babha jungi lani lemba karukom im ka jungi kabala kata ai ki brio hadu uput bakin wan show trajisu ban pediang yu ban yo ka jing penim te kata te ka dei ka spa ka bangila ban ra sebeneng ndrei ka spa ka bakan jado hakani ka perthai kat ka bangila ban yo kan kutno hangni kan sa inglang bat ki paila baro jong ka perthai te ni pulipat katukhat ka basaupo wei yakini ke ru ui saya ong men bau la i ya ka buram ju bat bau la kren sifang ju ui saya ukran ni kini ong Yohanes hadin bau la i ya ka buram ke jong blai kabla tho ha ka kitab Isaya ka nong ka banrio ui saya bau la i ka buram jong blai bala pen pau khnang ha dau blai ulai iru ka no bau long tang brio bom long Isaya hapo Israel hakapor jung kajing tre jung kum no itu lupa lalong ubrio prophet ubaki nyukor bha ki buram bha nadu usim hadu ki pajba ndrei hapo lai iyo blai hakakhet kajung Isaya wi yela de bulong tang ubrio bomlong erem but la segala dan kajing knyo kajing septiang hu habau bleu la ibet ban penpawi la di hu te ketua lenong ke banrio kitab Isaya na fi pule bha pin i kata kajing penpau blei hu Isaya buni i yo blei ha khat kajung ha kasnam bo sim Usaya ulayap ngalayo i yo try bo da syong halor ka khat ha pedeng historic ka khat bajrong bat bala penkentiu bat kejan simpiar jung kala pendap ikat temple ki serap kila yang haneng jung we uladan nyotli ki thapnyang henrikli ki thapnyang daki artli ulat tap laki khmat daki artli ru utap laki kejat bat daki artli uher te we ulaperta hawe pan bat ulaong ubakhuj utrai ki paj ka khando baro ka dam da ka buram jung
ki nongrim jong ka khadop kila winru na ka jing sawa utau bola perta bat ya ka ying la pendap dekat tedem tengala ong kodit inga namar nga la yap namar nga ubri betingit kirim yang sentur ban ngalong hapdang upat lang betingit kirim yang sentur na bagi khmat jong kila yu ius iem utrai kipat te wayne kita ki serap ulah her ngisanga ban uranga berhem hakakti jong ubala sim daga nap naga duan bat ulah kata ikirim yang sentur jong ada ula ongru hakmi kani kala kata ikirim yang sentur jong mi te yaga jingbam hok jong mi laweng no bat yaga pop jong mi lapan khuit no tu isaya kani ka experience jong isaya boni iu blai yaga bor yaga buram ke jong blai kanu ke palat liam ke bomla ban mudur ui iya dia bulong tang ubreu betingit kirim yang sentur tang ubreu bepop bomhok hakmat jong blai laulong ubreu bala nyau dekat jat benriu Israel kum ubakhrau kum prophet ubadan bor jong blai bagi iem jong ka Judah kita buram yu Isaya ngikan mau yu Hezekiah hakapor bo upang pakhat yu Isaya kai ke boong Isaya Hezekiah syukong ubet rekat kata ke buram budan hakmat kibriu undalai iyo blai ke buram jong blai ulah dap daga jing siap tiang ulah kenyu ila dia tang briu betingit bepop bat namar bo lai ila dia kumta ulah yo ru ya ke jing pen khuit ke jong blai lai daga ni kedur bo blai upha ya wena kita ki badan hangta hakakat blai ban kata yu dau tau renga ya ke remyang sentur jong ban pen khuit yu ban bon ong balamap iki pop ki jong me mo tingiru ngidan kam ya kata bangin dai i sisai lade bingilong tang gi betingit hakmat ublai baka buram perthai baro kamdan kamlong erum kalong tang kum ke jan sedap kamla ia ke ban buri ia ke jinglong pop jungi hakmat ublai te ndre habo ublai ibet pat open khuit yangi phar nagi jingbom hok bagi pop jungi baro khnang bangin yo ban syakri u ban hadin kani Isaya pindapit tu kedekhat kama pra wong tengalay osngo ye kajing saw tribe ong ngan pha yeno baru we banlet na kabanta jonga tengala ong ngahang ni tu pha yenga bat ula ong tu khi bat ong hau ni upat lang tingi i bo blai hadin bola pen khuit yu Isaya ukli mano ban pendap ye ka kam ka jonga mano banlet nam ta jonga namar bo Isaya ula mat ye ka jing pen khuit jong blai usala ban jawab o ngahang ni tu pha yenga mo te kataru kadai kanongrim hakabau blai penan kam mi gibriu ki blai i la ka jong ka jing tingin ki bala kla ka bomot ki bala mat ye ka jing pen khuit daga snam ke jong try Jesu kabalong hakadur jong ni runga ubarhem bala pendai ya gremyang sentur jong Isaya ki mat ya kata jing pen khuit dai kita ki bau blai ru ula ban penan kam bula ban keli ke mau keli Isaya menu ban let na ka banta jonga bad kila ru ban yo ya kata jing smuslur ban ong ho blai ngahang ni tu pha yanga tiladang impat pendam yang lebih po jong blai ngimpat i ya kajing tingit la jong ngimpat kela ka bomat lagi pop ki jongi kalong ka ba sisa bangin sukam menong pha yang atrai tingi don kam banyo ya kani kajing pen khuit ka jong blai swa bangin la ban le ya ka kam ka jong blai teng ka feel lut ka kam ka jong blai namar bangi ni tur daldi kham da yo ya kajing pen kubor ke jong blai ke jing pen khuit ke jong u ke jing pen kubor jong u bat ke jing pha jong u kali ban wan no bo pha ingi ya kanu ka kam bingin le tang kata ka bo la pha mu ingi bingin le
hakata ngin sala banyo ban pendap bha ya ke jing sekri ke jongi tengi beteng pat sekadkhot ke basau fuar tu na tho lakum taru bun naginong sensyar but bun naginong sensyar ru kilangit hu rei namar kita ki farisi ke me apply kata yo ban kentai no eki nakasanakok naba kilai it ye ke jingero jong ki briu khamtam ban ye ke jingero ke jong blei tengi samangni ya kalong kum ke nuksa la se aba namar ngidai keren mentan sepang ke jing kwa ye ke buram briu bagi ki briu ki sitom banget tengi ni pat bakadan ke jing ya thu bagi don ki briu ki balanget pedeng gitu ki badan buram ki balanyau dak emlang salang bagi don ka kerdan mo teong ni ngan puli biang tu khot ke basafua lakum taru bun nakis nongsen syaru kilanget hau te kata kalong ke ba phla ba kini ki briu ki badai ki nongsen syar ha ka jing sya ki ba don ha ka kerdan ha ka buram la ki i ya ki para nongsen syar ki farisi bat kiwi bagi syun yu trajisu ki kwa ban penrami u ban penyap yu nrikini ngimtip kan nungut ki don ni la syong bun naki la se saupo sanpo persen kan nung ngimtip tangba kadon kat kejing don kat tu kan ni naki ki ba langit hu trajisu wat lada ki para farisi para nongsen syar ki kentaj bat ki syun yu trajisu te ngikan mau yu nuksa jong Nicodemus ngikan mau yu nuksa jong Joseph unong Arimathea namarba kini layathu tersitar la kalong tang hi jaka khandet sot relayathu ba kilayaine hadu ka bakut ha ka jingit jongki hotra Jesu Joseph nong Arimathea ulalong ulap yo ahladi kata ka jing slur ban let sha u pilat ban pan ya ka met yap ka jong tra Jesu bat ban tep ya ka ha kata ka jing tep ka bola thiet na ka mentai ladi te kata ka dei kadak jong ka jing slur ka bola yo ba un penan borom yo tra Jesu hau bau langit te le sikidon kiwi ru kibangi ngim tep da ka kerteng uto Simon Farisi bala khat yu tra Jesu sikto jing khawai uto ru le se mo ten kadan kum kata ke jingjia ka ba preng kini ke kanhun ka ba mdan ba khmilanti bakin don ki ban nget yu tra Jesu reki don katu kat ni ban kani ka pen iru bahkan no ka pateng hapdeng ki bakhrau batri bun sen ngisam ya ka jing kham sitom jungki ban nget yau blai ban pediang ki bakan jam sim namar balai ka spa ka burom ka kerdan ka bor ka bakidon ka bun sen ka penlong ki bakin sarong ban habakila sarong kimla asyu pat banwan hajan jong blai namar ban pediang yu tra Jesu ban sekri yu blai mla ban le do briu basarong kadonot ubriu ubala penret ilade ubala penluat ilade ubala beratlot ye jing sarong tang uta ubala banwan ban pendam ilade po jong blai takadau tra Jesu ong sup kibas ngurit na ba jongki na bakin yo ye ka khando mo sup ki baduk ha mensim na ba jongki long ka hima ki beneng te hoi ngimong ngi banginya keren kelum sifang kinong sensar ni ki bakrau batri bakilong tabro ndrei ka don kata ka jing sisya bahaba ubriu la yo ka spa ye ka kerdan ye ka burom kadon ka jing ma ba usung sarong no bat u iben no iki badai ki jong blai u khen po no ya ka iki bakan jam sim te kalong kum ta ka tu ka por ka jong tra Jesu bat ni i baka beteng hadu mentaru kata bakadai ke nongsyun ba yu briu ubakwa ban yo ye ke jingedai ke basisya du blai te khamtam kum ki kristan habadan ha kerdan ha ke buram kadon ke jingele ke bakrau
namar ka jing kai Kristan ka hikai ka jing surit ka jing hikai ya ka jing la ban ya dei bat ki parabrio na do ubarit hadu ubahe ka hikai ka jing kloi ban yarap ki parabrio ban nyau iladi om ku mu bakhrau batrin re tang ku mu we ni ki sakri ki jong blai tin re haka jeli ke baki ki don pat la khami nanti bakin le kum ki brio ki bakhrau ki badan bor kata ka dei ki jing tenju yo Kristan ubolong nong sensar tin re ki don pat ki Kristan ki bolong nong sensar ki bala ban bat ye kata ko nong rim Kristan bat ka long pan ban ka jing sakhi ke bakham khrau sisu namar wat kito ki basarong ru ki buram kala ye ki namar kata ka jing long ka baki ki don banah ka bakut ru maki ki banyo ye ka nong ka bakhrau nu blei namar bala ki don ka kerdan ka bahe ki la ban penret ye le di pan kum ba ainuk sau trai Jesu mo u bolong khunu blei penret ye le di ba kata ka de jing but sisa ye trai Jesu te hoi khamsuk ya ki breu ki ba don ha ka kerdan ka bakam kham hapo mo kam da e than ye ki te kim kam dami than kata ban susarong ye ni katai ten re ka kham e we ba kum ki breu ni la yo ye ka jing kentiu ye ka kerdan jungi hak imlang salang lani ka no ka jilli te udan we breu jong breu bong ba kini ki jing buram ki jong ka perthai kilong kum ki sai ksiar ki batte ingi hak jika bikin long ki sai ksiar ki ban ba ngilaan penan buram syu yu blai rei kilong kum ki sai ki bak sna ka ksiar ki batte ingi bat ki ba pendu ingi ka bor ban sakri sya yu blai tingi don kam kum ki bangin la banyele persya ya kata kanwan bet man kapor we bo bleu la kentiu ye no ha ka buram lani ka bor te ni ba kadan kene kejing batai ni ba sisu ngitong nya puli biang tu khot ke ba safuar ha ka to benta ka bahadien ndrei namar kita ki farisi kim ye phlai kani banyo bayo an kantan no iki na ka senekok tikilangen yu tra Jesu uno bangen yu tra Jesu la khami rinti ru ba unye tho sifang tra Jesu pi phimla banong ba ngai yu tra Jesu la da phimpat je tho hagi para briu sifang jong u la kalong hayeng ye ki men ki para la ki kimi ki pa ki padan jing dei badu blai lani kalau menong ki persa ki ksio lani kalau menong ki perlok ki banyak trilang kejuk ke cakap tri lani ki perlok be puli kejuk ke cakap puli kanu ke jeli ke bau bleu bo yang hang ta ladang ilamat dia ke jing penim tra Jesu kan penlong yang bangi kuat banyak tu sipang ju tiladang ngim yethu kalau benan ki dau ki don ki breu ki bong ngalek ran to le ran ke dau te ka ki bunjat ki dau boleh ran ten ringi i hang ni bakawin ni ki dau ba kalong ba nak benta jong kini ke be thu khot basau puar kalong ba yo sya kan tan no na ka senekok kamun ha ka senekok kilong ki khot jong kumong ha ka khot ka balang menta te ki khot jong ka senekok te ban sya kan tan na ka senekok kalong ke jingjak buram ka bakhrau kalong boong no sya weng balang mo kisngi jungi kadai jeng jak buram go bakhrau te ban sya weng te farisi ban pensep ting ki brio ba kinum sur ban but ban playu tra Jesu ki ada ka hukum bakat uba playu Jesu kin be eki lani kin kentat eki naga senekok te kata kam dei ka besuk perkhat menta lada ngi don ha ka balang lada don ka hukum boong on nomor ba fi thu chong Jesu na weng balang fi la ban mudur ko mi kata ka be nei ha ka balang te lada ye thu chong Jesu tanang kemen am ten re lada ka don kata ka bor balang ka bukum kata ko balong ka por jeng ki farisi por tra Jesu ba da ka bor balang hi kum ka senekok ka kentan ye kitu ki ba fla yo Jesu
namar bakinong yalam ki kentat yu te hoi ngim ngamut banong bangin penyesrim ya kata bat kani kat pateng jungi lakum numno ka balang ke jungi hari kisi jentia te ni i ka jing kemen ka bakrau ha ka balang ha baki don ki dekhot jongka ki ba plai u tra Jesu ha pedeng ki parabrio mo kala benong ki bahayang masam ne ki mlang salang tenrei kata ke de jing tenju ya ki Kristan ha tu ka por ki banget tra Jesu ba lada ki plai u be no iki nagasen kok ting kan mau kumno baka kemi jong tu ubrio bo matla na do dang khunlung hadin bu yo ke jing pen khia hei ki kemi ki pang mun ri tang ka kemi kumno bagi septing banye thu ban ong gladi bo la yo jing pen khia namar ba ki farisi kin song oh ha kini kala apply u Jesu dan weng no iki nagasen kok do hipet tu nong ka bakhandai ka khot bar huar namar ki farisi ki lai ban tokit iki kimi kpa jong tu bamatla na mendang kha ban pensisya ban kli abakila tip hi bola yo e ka jing pen khia ula pet biang ndrei kidang kwa ban tokit lai fujat te tu khot bar huar kita ki kimi ki kpa jong u kile kran kumta naba kila septeng kita ki jiu namar kita ki jiu kila yo he kila la yo ket lupa bala dau no ru on plai u bo long Christ on kentat no yo nakas nekok kani kami hadien bagila keli tu jingkeli pinapet ke dekhot bar fo teter kita ki kimi ki pa jong u kila tho haki bat kila ong ngitip mau ni long khon jongi bat balakha matla yu uru ndrei kumno bo yo imat menta ngimtip lani u ei balapen pet iki khmat jong u ngi ngimtip u hi ulabyang gerta penyekli u unya thu hi sephang yeladi te dalade kimnot banyathu haji sa kitip ha bade try Jesu u balapen khia yu to khun jogi ndrei ki ong ngimtip manuta mo te kata ka de jing septing ya ka jing du no ya ka tu ka kerdan ya ka tu ka jing itu ha ka imlang salang lani ha ka tu ka company ka bakidan hangni ka de jing itu da ka balang lani ka senekok mo ka balang jong ki jiu tu ka por ka de ka senekok hoi kam de ka balang Kristan de ka balang ka ba puli ka tien jong blai ka testament ka barim ka ba plai ka teng ka jong blai ubaim la kimpat pedang yu tra Jesu mo kimpat isulut te kata ka de ka wei ka dau baki tieng ba yo sa kan tat no na ka senekok kita kinong sensar ki balangit yu tra Jesu te kim not ban plai yu nam ta ka tu ka khot ka bobot pan kaya tu sesuatu yang jungki dekat besar pulai, naba kila ya iet ya ke jingero jungki beriu, kamtam ban ya ke jingero ke jong blai. Kamu iu kani, lada siap kentat naga senekok namar berplai utra Jesu, kamu hakamat kemlang salang lalong kum ki beriu ki bala siap besno. Hapeng ki jiu tu kapor lada siap kentat naga senekok. Lalong kum gitu ki beriu ki ba la shu bani kran bat ki ngilai puli teng ngilai kran teng kani menbangi dang puli kal nong bakhandai batang bani kran bat ki rum long shu msya tegi long kum gitu ki bapang yang thodi ki bombit bani kran bat ki hajan te kalong hadu tau put la khan po iki du kata la ja burom la du ya kata ke burom ke baki judan bat ki para brio bat ki para jiu ti kham tam la dai ki bala don ka kerdan kum kinong sensiar hang tan le ka kham kta sisu mo long nong sensiar mentan hab ya surok hanti singkin kum so snong bom don be itu be nyu ben de ki brio barwa ti hang ni ka ong namar ki kham i ye ka jingero jong ki brio kham tam ban ye ke jingero ke jong blai
Tengi ne ka competition ka de pedeng ka jingero jong brio bat ka jingero jong blei. Ka burom no brio bat ka burom no blei. Kanu ngijit kani kalong yanga ye firu. Habang asim kanu no jingrai ka jingim na jong kan tengko bat ka burom brio bat ka burom ka jong blei. Kindan ki ban tengko bet. Ladangale kani ki para brio kini benyenga lani kin kentat jenga kat bau blei pan un nyukor un burom un nyero yanga te hot bansu ong ka jimut ji prat sung ong nganjit da kata ka bau un nyo burom no blei ndrei practically pan hato ngidon nem kata ka jing slor hangi kata ka jing lakut jimut hangi ban ong ngam salia ke burom brio compare kamlong tang lanu kala adu hi ndrei nga kham khen kori ke burom blei namar kata kanne sidu bom jukut te kasong hanga kasong hangi bengin pensong niai ki baka ka badai no blei kalong kabakodor kambun sya bani ke bayo no brio te hoj kamut pan ang ni bah bangale kumta bangan ngan nyu no ildi pat ubakhamla nani bangan dadi pat ngan buram syu para brio dengan buram iki para brio daga jing buram ka ba nyu koriki bagi deki brio ki deki jing thau ki jong blei ki bakodor rim desu banganyo buram naki te ublei ai pat de buram hakita ki bala apren buram i uai ke buram hakmat ki brio kata pat kawan hi hadin kindan hi ki brio pan ki banyu koringi namar bangi jet ban penan buram i ublei bannya ke bakwa ya ke buram brio kin sedan ki brio pat ki basisa ki ban nyu koringi ki ban nyero ingi te kata ka sejja te kumta lada brio yo ka buram ya ka bor ya ka spa ka pho ya ka jing udan haburu ka jing septeng bayo sya penhiar no na ta ka buram ka bhayo brio ba un bundan buram yo blei lada ya ka jing ro jong ki brio ka bunyo ya ka jing ro no blei tegani kalong ka jing kai yanga yangi lang baro kawai ni kinuksa ki bangi ka bible sifang ubreu bakrau bah ka hima we ni ki hima ki bakrau tam jong ka prathai hakata ka por tau de Moses udai ubadan ka bor ka prime minister jong kari Egypt kade ka hima ka bakhlan ka badan bor usim pharo ka nam jong kade ka bapriang kaleng ke jong ka tu ka than ndrei habo Moses wi bakai tengku kata ka jing kaman jong blei bat kai ka bole pharo uhab banjit ngan le ka ba sung bhau blei ne ngan kongu yu pharo badha ka bakut urai kut bon ino no ye kata ka buram bu dan haka hima Egypt haka ying sim jong pharo dan ki sekri siko dan ka kerdan dan ka bor na dong sedong udan la nyu yu uru kum khun jong pharo hi te ino kita baro ban sim ya ka kerdan ka barit kumunong aplang berat ketaru seri nongwe seri median badadin ketau bleu lo kentiu pat yu un wan pai pat nari median ban yeng rengkat terpeng ban ye challenge bad upharo ban ong yu pharo ban medeban plat no ikhun Israel bikin nyo ban mani yu bleu bu im jongki klam gano gajing septing yu pharo ya ka bor gajong pharo tikata ka dei ka nuksa ka bangi yo na ktin jong blei na ki breu ki jong u na fi pe ka city ki hebru ko nong khat wei ka dekhot ka bar phnyo kani ka nong ka ethu isfang ka jinget jong gitu ki bala sakri yu blei but ka e ka jinget
bat kini ginuksa ru la ai khnang bangin suthu habo briu don ke jinge ulong kumno ke dukhot ke bar phunyo daga jinge ulai ino ek Egypt da sep ting ye jing bitar utaus im namar ulai yene kumu bo yo I yauta ubomla bani I Moses uyu I yo bleu bo im bo syong habaneng but we I yo paru pat komunius im ubadan bor ubasyong khando tu we I yo ta bo khamdan bor baniu neus im badan bor hangnias lakhando taga dei ke jingit jung Moses ke bo sep ting shu yu paro ndrei ula kantat yaki eke ki bakodor jung ke Egypt ban sha sitom na ka banta ka kerteng ke jung play tingin se beteng no aku ipat katayo yaki tu khot ki barang sa tu blen kerku yaki ke jing puli na ktien ke bokhu ke jung amen tunya duai ngidap daga jing aingu yemi atrai nam daga ktien ke jung mi ya rab ini bangin yo ya gani ga mensim ka bakum ki sakri ki jong mi kilapen I atrai hak jing puli jong I ka ktien ke jong mi bada trai kham tam ya ka e ga bo trai jisu hikai ngi bangi nginum I ya ka buram brio dei trai ngin kham I ya kata ke jingiro ke jong mi ublei balar ke deingi bangin du ya ke jingiro jong ubrio ya ke buram na ubrio ya ke spa ke fo bangin mnyo I kita kanrat khnang bangin yo ya kata ke bakham kodor ke bolong ke jingiro jome bat ke buram na mi atrai ke bami men sa ai kita ki bala yene ami ki bala long faithful ya mi atrai hapreng ki jing sha iben hagani ke perthai try to kurkhui wepi we plus ngap igani ke khubor ke ktien jongme but to ai bangin da yo ke jinget ke basisha ho try jisu ke bala ban pensluringi banginam septieng ban phla ban yathu isfang juko haki weipat ki parabrio atu sngo ko pai kini ki jingkerpat ki jongi to da map ki pop ki rengkang ki mesyamengi na bangi pani kini baro haga kerteng ke beton botam ke jong try but unang penim bi jungi uji Christ amen semua yang lang ni kapon kepat iba belut semua ban lai ini ke jeng ku nuai tamin yo wai no akabo wai no jong ni kapor lemba jong ni Bible study ke balong ni ke yeng ke bakantang ke khut jema tu dai bagi jengai ke badap yang jong tribe long nang penim be jong Jesus Christ ke jingit ba ke jong ublei ku pa na pam chukut ke jing selok jing pensat bor ke jing lam ti ke jong mansim bakut tu ai bikini lai hawe ke jing sa ringkat lembat ngi kum ka Bible study ki ba mani ki ba syakri ki ba pandan bram ya ke kerteng ke bakut ke joma la kalong hakani keri be jungi hakaleng satlak jong ke pathai Naduk mentabat haduk halakertaru. Amen.